Kapaning kong ngai ngo yo blay kan kapor nang ta ka jingsu ka jong blay kan long halor jafi baro kerpang aku abanai ku blay ro na kabantai kong reality simle ibang akhat i mai ngaburam i sekri jong trai ibala rangba de namar ketawat sengopla bang akhat i mai mo piki bepet kiba sengap mentah ku blay sibon kanika jingerap jong i ban penlong kalat ka jing pentep Syafi baro ki patlang ke jong blay bat kum joro naga benta gitu kiba la wat ya ka jaka doai jonga lane kiba wat you number phone jonga kiba kwa ban kendo kiba kwa ban pha doai kiba kwa ban yo ka jingi sulok tenamar ka jiken ria jaka ki la wat keleng kim syam sho bat kim tip ha ka jaka ka bang abu kan ka jaka doai te kan ka long kalat ban pentip Syafi menta ngasno komen palat ba menta la pli ka jaga duai halat mau that rasad blok nong shilong mo la pli ka jaga duai halat mau that rasad blok nong shilong kasngi ka bangadon hangni ka banga sakri ki bri ka jing duai kalong hagasngi baar kasngi thoding bat kasngi sajjan hakapor khatwei baje mestep hado sau baje janmet nang ta pade hanong stoin ru hakadong lat weitang Haga sengi ningkong bat ke sengi balang akapor khatwei baje mestep haduk san baje janmet mah kata kadai po nongstoin hakadong lat weitang ke sengi ke bangadon hangni kadai ke sengi ningkong bat ke sengi balang akapor khatwei baje mestep haduk san baje janmet kumta ki bakwa ka jing slok ki bakwa ka jing duai pila banwan syegede ke jaga ngan dua gerbang ipi ngin dua gerbang ipi bat ngin slok gerbang ipi bat ngin syukri ipi leng baga jeng baha ke jeng trai tang bang aku aban ong ipi kene ke por kan diat balada piwan syuk kene ke jaga ban phat duai kene ke de ke jeng syukri ke bakan jam sim kam de ke belong ke jeng syukri ke bakan jedok balada gidon ke pisa ngila ia jingkhia lani ngila yo jingirap kabamot hangtang aku aban pensyai ipi bahkan ni kadon kam ka jingkala ka bamot ka basisya nang ta ka jinget ka muskam haba piwan lala pidon ye kini ki art lagi benta kalong ka jubab ka jong blai ka long lepa na ka benta jopi kam dei manga unong penkhia am dei manga bale ki baro de utrai jisu bale na benta jopi ba nganga dei tang ukuli ki tiar baro ki dei jogo mesteri bat ka jinget ka de ka jongpi ken mau ka jinget de jongpi u misteri nganyau u bau de jisu ki tiar baro ki kam jong u baro ula hukum lane la patha yau kuli ban le na ka benta ban snai to ka yeng tengah ngai ba pila sngau thu ya kata ka benta ka bang keren benta ku blai sibon nang ta pade la da fi kwa yu number phone jonga ban yo ban phone lane ban message ban batai khamria syuro mo namar bakidon ki bala wanru ki ba ngala batai ndre kim tip tengah ku aban pitken mau namar bau number phone ngala bat mai mata tipila ban yo ini number phone hapo ka channel jonga ba ka channel ka banga thok kerteng DFMTU arhajar arpasan lada pito akum ne pinlap bet tito blen kurko ifi baro nang ta ku blai sibon season 4 yai kong reality ublay udang kerkui pi udang sumar pi udang aibor siso imslam nagbanta ki mensin ki bakodar wow ngasngaw don ki basngaw pala bang imslam na banta ki mensin ki bakodar aku abanang ibigin ka por kendiat pimde basngaw pala kata ngidan hak banang imslam lata layat ki briw jong blay am pi baro pilayap kata ka de ki sha amdan bayalap amdan bayarap amdan basay dia namar kata ngakren ni baka de jing kren jong akan long rengkat bat ke bor nambar ni kren ru kadon kat kum kanong rim ka bible ka ting jong play ku play sibon ublen ko bi ngin sekindo pat ublen nam ta kaburam jongo amen